To ngi ai nguh ïa U Blei namar kata. Te ha kane ka por ngin leit ban bteng ïa ka subject kaba ngi kren shaphang U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Amen. Ngi la dep ïapeit, ngi la dep ïakren shaphang ka jinglong ka jong U Mynsiem Bakhuid, ka jinglamphrang shaphang U Mynsiem Bakhuid, bad mynta ngin leit ban ïakren shaphang ka jingtrei. Amen. Ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Peit shane, nga kwah ban pynsngewthuh bha shaphang kane ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Namar ba ngi mynta ngi im ha ka ïa ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Lada phim sngewthuh, bad lada phim tip ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid, bad lada phim ithuh ruh ïa ka jingtrei ka jong u, ïoh phin beh man. Phim tip, trei U Mynsiem Bakhuid ne trei u Soitan. Te ka daw ki khun jong U Blei ngi dei ban ithuh ïa ka jingtrei ka jong u Soitan bad ïa ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Namar ka Baibl ka ong ba u Soitan u ak ïalade kum u angel ka jingshai ban pynthaba, ban pynthame ïa ki khun, ïa ki bangeit, ïa ki khun ka jong U Blei. Te na kane ka daw ngi kwah ba ngin da shai ïa ka ktien jong U Blei bad ba ngin da sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ngin ym shah ha ka jingpynthame U Mynsiem Bymkhuid. Bad U Mynsiem Bymkhuid ruh u trei. Kynmaw, ha kaba phi ïoh revival, ki ju ong revival ma. Pynkhih Mynsiem Bakhuid jong U Blei ka khih hi. Ynda pynkhih U Mynsiem Bakhuid, u rung bad U Mynsiem Bymkhuid. Ka jingkhih Mynsiem Bakhuid bad Mynsiem Bymkhuid ka don ka jingïapher. Nga kwah ban pynshai, bad ynda pynshai hangne, phin ithuh beit uno ba trei Mynsiem Bakhuid bad uba trei U Mynsiem Bymkhuid. Amen. Haleluya. Ka don kawei, ha kawei ka jingïaseng, katba nang ïa mane ïa U Trai, nang ïaroh ïa U Blei, nang sngap ïa ka ktien jong U Blei, ka dei ka jaka, ka don ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid bad U Mynsiem Bymkhuid ruh u trei lang ha ka dei ka jaka. Bad i don iwei i khynnah samla i ïeng joit na ka dei ka jaka, i ong, i ïaroh, i ïaroh ïa i pastor, ong, ah, pastor, phi te long u briew ba jemnud, phi te long u briew ba bha, ym don uba kat ma phi. Oh, i nang ïaroh, i nang ïoh, i nang kren, nang kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dei ka jaka. Bad ba baroh ha ka dei ka jaka ki la ïa sngap jar, ka ong, ani, i la ïoh jingpynshlei, i la ïoh jingpynpaw ita i samla. Ita pastor i khlem thi, khlem kren ei ei, i shu leit beit hajan, i shu ong beit, Soitan, nga ong ïa me, mih noh na ka dei ka khun jong U Blei. Haleluya. Ba bun nangta ka, oh, ka pastor ka leit beh U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Hynrei u pastor ba dap da U Mynsiem u ithuh, khlem dei U Mynsiem jong U Blei. Mynsiem bymman u pynkren. Namar U Mynsiem jong U Blei um ju pynsarong shisien ruh. Amen. Haleluya. Te ka daw, bad nga ong ïa phi ba ngin sa ïaid ïa kine ki points ha kaba ngin ïakren shaphang ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid, nga kwah ban pynshai. U Mynsiem Bymkhuid, U Mynsiem Bakhuid um ju leh lamwir. Amen. Namar ba u dei U Blei. Ba ngi leh kren duh ba sdang. Amen. U khlem leh kulmar, u khlem leh lamwir. Namar ba u dei U Blei. Utu ba kat u sniew um tu dei. Ba cha ïohi. Ïa utu um dei Mynsiem jong U Blei utu. Utu u dei U Mynsiem Bymkhuid. Amen. Haba ïoh Mynsiem, haba wan Mynsiem Bakhuid jong U Blei, phi lah ban ïam hangto ki tuid ki ummat, phi lah ban dem khohsiew. Bad phi sngew ïa ka jingdap U Mynsiem Bakhuid. Kato ka jingthlop thlap, thlop thlap ïa em dei Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid un pynkdiah shuki. Haleluya. Mynsiem Bakhuid u nang kyrkhu ïa ngi ba ngin ïoh thied shibun ki shuki. Hynrei U Mynsiem Bymkhuid shim shuki thlop thlap, thlop thlap. Uta u dei U Mynsiem lamwir. Mynsiem Bymkhuid. Amen. Te ka daw phi da ïohi hangno hangno kum ïa uto u sneng, kyrteng U Jisu, dmok kane ka Mynsiem Bymkhuid ka dei ban mih. Amen. Nga kwah phin tip ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid bad ïa ka jingtrei U Mynsiem Bymkhuid. Namar ki ïaid lang phi. Teng teng phi ïohi phin ithuh ïa u briew. Teng teng u kren Blei. U kren ïa ki dkhot Baibl. U leh kumta, hynrei phi da peit ïa ka jingleh kaba paw ka jong uta u briew phin ithuh ïa ka jingïaid ka jingtrei u Mynsiem Bymkhuid. U leh kiei kiei kaba long ka jingwit ïa U Blei. Teng teng katba nang kren Baibl kumne, khih ua ua ua. Phi mut u dei u Mynsiem Bakhuid? Uba pynthut ïa ka jingshakri ruh um dei u Mynsiem Bakhuid. Amen. Namar katba nang kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi dei ban sngap ïa ka ktien, ngi lah nang ïoh jingpynshlur ruh katba nang shahshkor ïa ka ktien jong U Blei. Amen. Mynsiem Bakhuid u trei ïa phi katba phi nang shahshkor ïa ka ktien jong U Blei ruh u trei Mynsiem Bakhuid. Ki tuid ki ummat bad ka ing ka mynsiem dik dik dik. Hynrei phi khlem pynthut. Hynrei pat de, da phim tip pat de, teng teng la trei Mynsiem Bakhuid jong U Blei, la khih, ym lah control shuh. La leh kulmar, la trei pynman da ei Mynsiem Bymkhuid. Ka la pynthut noh ïa kiwei. Shait long kumto, phi ïohi ïa ki mynsiem ba pynthut. Wat ha ka jingshakri, ka jingmane Blei ruh. U Mynsiem Bymkhuid u trei wat ha ki khynnah rit, ki khyllung ruh. Ka kmie to la shu bang ban shahshkor ktien jong U Blei to. U dei la shu bang, la ïoh jingpynshlur to. Soitan um lah shuh, ka kmie u leh leh kumno, ai beit puk dung ïa u khyllung. Khyllung, wah! Wah! Ym dei shuh tang ka kmie. Ka jingïaseng ka wit. La lap bun ha kaba ngi leh shakri U Trai. Ha kawei ka por nga leit ban duwai ïa slok. Kata ka longïing. Leit slok, la shahshkor bha. Shu khih kynsan kynsan, nang thiah ruh khyllung, shu khih kynsan kynsan. Wow! Dih i kumba u ïap ler. Ka dei ka kmie ka sngap jingïasyllok ne ka peit ïa u khyllung. Khadduh u Mynsiem jong U Blei wan ha nga. Mynsiem Bymkhuid dmok ïa u. Ha kata ka por nga leit bat ïa ka khlieh, ha ka kyrteng U Jisu, Mynsiem Bymkhuid, bira ruh. Ruh kula. Shah thum ïa ka kmie, ïoh thiah ja, ïoh ïasyllok suk ïa ka ktien jong U Blei. Phi donkam ban ithuh ïa ka Mynsiem Bymkhuid. Ha ka daw nga kwah ba ngin dei ban shai, ym dei ba ong, ni, da peit, da peit Mynsiem jong U Blei, da peit, da peit, ym dei. Ym dei ban artatien ki khun jong U Blei. Amen. Haleluya. Ym dei ban artatien. Ïa u bym dei hi te beh beit. Amen. Ïa ka jingtrei jong u Mynsiem Bymkhuid bad ïa ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid phi dei ban ithuh. Amen. Ngim dei shuh kita kiba shu shah press, shah khñion ha u Mynsiem Bymkhuid. Sngewbha palat mynshuwa ha kata ka por revival. Na ka 100 de 90% de ka trei ka Mynsiem Bymkhuid. Na ka daw, haei kita kiba ïoh revival mynshuwa? Shi bnai ïoh revival, oh, dish. U, ka leit ïalap hangne hangtai. Hadien ar bnai lai bnai khlem ïohi shuh. Mynsiem Bakhuid ta. Mynsiem Bakhuid trei ban ïaineh, ban ïai thang rhem. Haleluya. Amen. Ki don beit ki mynsiem, nga kynmaw ka por ba nang ïa ïoh revival mynshuwa kein, ba trei ka dei ka Mynsiem Bymkhuid. Ngam pat kylla mut ïa ka dei ka por. Ki ong hana, Soitan ruh u kdew te phi ka pop briew. Soitan u pynlehraiñ. Ha paidbah beit. Eh, ko Malroi, hana me leh kano ka pop nga dei tak sala. Ri kyndong. Lehraiñ. Ka Soitan ka pynlehraiñ. Duwai de khap ngan ngan ki khmat. Ïohsngew ba Komol Komol la wan. U sdang ïoh revival la. Komol ne am da am da am da, ur khap ma ngan ki khmat, ka Soitan ka ai buit. Odi lehraiñ ma nga ïa tip lut kata ka pop ma nga leh. Soitan mo dei nongpynlehraiñ phi. Hana wan duwai. Bat bat ïa khlieh jong nga, ni sku ba la khia la thait. Press, press. Wo, ni duwai, duwai. Tang ar bnai. Good. Mynsiem Bakhuid uta. Ym trei u Mynsiem Bakhuid, trei u mynsiem bymkhuid. Phah rwai gospel. Phah rwai gospel ruh u mynsiem bymkhuid. Rwai, u ailad beit wat ban leit jingïaseng, Soitan u ju ong kumne. Eh, da pep jingïaseng thang beit phi. Da leit teng teng leit jingïaseng. Phi dei ban sngewthuh. Tang ba da leh antap antap. Uta u dei u Soitan u mynsiem bymkhuid. Phah ba leit jingïaseng. Pule Baibl ruh u ong. Eh, me dei ban pule Baibl, long u nud ban peit phriah. Me dei ban pule Baibl. Te bym dei pat dei ban ngeit ïa Baibl. Uta u dei u mynsiem bymkhuid. Phi ong kumno? Ba ngi la shakri U Trai ngi la lap bun jait. Uba ïoh mynsiem bymkhuid u pule Baibl thik thik. Ha kawei ka sngi don ba ïoh possess mynsiem bymkhuid u pule Baibl thik thik, rung ma nga ha ïing u batai Baibl, nga ailad beit. Ha kata ka por da la jan kut nga ong la kut Soitan. Ki ïa peit te ba ha ïing ot ïa u briew Soitan, nga ïohi ba u Soitan u pule Baibl. Ha kata ka por la kut Soitan, nga khlem beh u Soitan, nga shu rwai ka jingrwai. O ka snam u Jisu, nga ïaid sawdong sawdong. Katba nang rwai u mih tyrthu uta u briew ba pule Baibl. Mynsiem Bakhuid mih tyrthu. Mih ym biah. Pat ha kata ka por, katba nang rwai kata ong Soitan mih noh, la biang katu. Kyrpad ruh. Mynsiem bymkhuid kitu. Pule Baibl thik thik u ïasyllok ïa nga. Ta ki dei jingtrei ka jong u mynsiem bymkhuid. Ta ka daw ki khun jong U Blei ngi dei ban ithuh. Tang ngi dei ki sngi kiba khadduh. Ïa ki dei ki Khristan ki bym wad, ki bym pyndem, ki bym aiti sha U Blei. Ani trei trei mynsiem bymkhuid, ka ong mynsiem bakhuid, ta ka daw. Ïaroh, ïaroh long kaba i kyntiew dei u Soitan. Hi Soitan nang ïoh bor, nang ïoh bor, ïoh bor. Ngi dei ban ithuh ïa ki rukom trei u mynsiem bakhuid bad u mynsiem bymkhuid. Haleluya. Haleluya. Bun jait. Ka jingtrei ka jong u mynsiem bymkhuid bun jait. Teng teng pynsir, pynsheptieng. Da leit shane pynsheptieng. Ym dei, haba phi don bad U Blei phi sheptieng ïano? Hynrei u Soitan pat u dei uwei u nongpyntieng. Hei, hei, hei. Kumtu u nongpyntieng, shait pyntieng ïa ki ïano ïano. U Mynsiem Bakhuid mar u dei U Blei, mar u dei u Kpa ïa ngi, u nang pynsheptieng ïa ngi, u encourage ïa ngi. Amen. Shibun nga ïohi, shibun, ym dei ba nga don ban pynrem hangne, hynrei nga kwah ban hikai ïa phi ba phin ym shah ban pynbeit ha u Soitan ha ka jingtrei u Mynsiem Bymkhuid. Khamtam ha ki sngi kiba khadduh. U ki sngi kiba khadduh, ki trei ba ki dei ki mynsiem bymkhuid. Ta ka daw ngim dei ban shah pynbeit ha u Mynsiem Bymkhuid. Ym dei ban ïaroh ruh ïa u Mynsiem Bakhuid jong, ïa u Mynsiem Bymkhuid. Dei ban beh beit ïa u Mynsiem Bymkhuid. Amen. Dei ban beh beit. Dei ban beh beit. Wat nym pynkohnguh ruh, wat nym ïaroh ruh. Phi dei ban ithuh ïa ka jingtrei. Uba trei ha ka jingtrei u Mynsiem Bakhuid ka pluh beit ka mynsiem. Ynda phi don ha ïing marwei bad khlieng tiar ruh ka pluh ka mynsiem. Haba phi nang bam jar ruh ka pluh ka mynsiem. Haleluya. Amen. Haba phi don ha kano kano ka jaka ruh ka pluh ka mynsiem. Uta u dei u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Hynrei ba trei u Mynsiem Bymkhuid, u trei tang ha jaka paidbah, paidbah kwah pyni briew. Ba don jingïaseng kyrpang kyrpang. Hu ka trei ka mynsiem bymkhuid te. Khih hangto. Monday pat dei la da kawei. Tam dei Mynsiem Bakhuid. Amen. Haleluya. Haleluya. Phi dei ban sngewthuh ïa ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid bad ka jingtrei u mynsiem bymkhuid. Nga ruh kito ki por ba nga dang sdang ïoh mynsiem mo, nga dang kylla kaba mut, nga pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka jingkylla bha shisien bad ka jingkylla shisha. Nga dei na ka daw nga sa tip ba bun ki briew ki shu kylla bha, ym dei ba kylla ba pynkylla mynsiem jong U Blei. Nga la mad ïa lade. Ha kata ba ki ïa buh kti ïa nga te. Ki ïa jer jer. Phi leh kumta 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 dei da dei shisha te. Thik beit. Namar balei ïathuh mano? Ïathuh Soitan. Kdew, kdew, da, ni la lehrain, ni tip sha ri Soitan. Nga tu da ni, triem sha ri Blei. Namar nga mynshuwa, shuwa mynkylla ba mut nga ong ba, Blei aïu ba u dang lah ban ktah ïa ka dohnud jong nga. Ba challenge ïa u Blei. Ba challenge bha ïa u Blei shuwa ngan kylla ba mut kein. Ha kato ka por kaba ki khot kumta kein. Namar kiwei kiwei la kylla lut te nga ruh nga shu ong sa im kumno marwei hap ïa shu kylla bha. Shu kylla nai dih duma shuh, nai bam kwai shuh, nda ter nai tuh shuh. Shu kylla bha ju leit jingïaseng. Sdang noh ban rwai, sdang noh ban pule Baibl. Kumta hi, Subang la ai program hana ïa nga. Oh, la kylla. Nga ruh ngam pat sngewthuh ba nga kylla ne em. Ri nga shu ïehnoh te suki, suki, suki katu. Namar kiwei la kylla lut te kynjah. Shong ïing tang marwei ka dei ki por. Tang marwei, shong ha ïing sa klet kumno. Phi ïa bam kwai, phi bam ban ym don ba bam kwai. Ha kata ka por nga tyrwa kwai. Chuch phi. Ki ai nga dei dong ngak ïa nga. Nga ai kwai dei. Mynshuwa dei ki bam kwai, wo, ka pynkhana ruh saw. Te hadien ba dei, ba la ktah u mynsiem hana. Ai kwai ngam treh shuh dei. O ki kren ki ong nga. Phi ruh dei ban kylla ba mut. Ani ban thep ruh eh, ban bret ruh eh. Hi. Ngi la shu rem dei nga ruh. Tang ar bnai ki da lah. Tang ar bnai. Hana ong da ïathuh nga na. Ani nga da phi mynnin miet. Kyrjang, kyrjang, kata ka duma. Oh, bret nga la ktah mynsiem hana. Tang ar bnai leit wad biang. Ha, iti te ka. Pynleit theh tu ñiut tu. Leit wad biang. Kro, kro, kro. Pynleit ñiut. Leit ïa tu. Leit wad biang du duma ba la bret ar bnai mynshuwa. Nga ruh lei kumta. Shu kylla bha kumtu. Nga sngewthuh shisha nga ïa kata. Shisnem shiteng nga da kynmaw nga kylla bha. Oni, ki da ai program ïa nga, nga kren ktien jong U Blei nga rwai. Ngam nang rwai mynshuwa. Nga nang tang te shi dkhot. Ha U Khrist, ha U Khrist, nga la lait na ka pop, tang kata hi ngam nang. Kata ruh dei por ba ïa shong shit ïa rwai buaid kein. Sa nang. Tang kata ka shi dkhot. Da la kylla ba mut. Ba ki la ïa rwai lynter te shu ïa lah lang. Ym dei ba ktah, hynrei ïa lah lang. U la leit rwai hangtu na. Da don jingïaseng na leit hangtu khmat leit rwai na. Ïa u la kylla. Tip mano. Peit na bar u la kylla hi. Hri hri pat. To la kylla bha kumta. Shisnem shiteng nga kynmaw duh kita. Ngi la ïa shakri Blei, ngi la ïa ïaid shane shatai. Ym ju don da ba ktah mynsiem ha ïing marwei. Ym ju don da pule Baibl eh naw naw. Shu pule beit, Blei wei kata kata ïa ka pyrthei. Katba te khun ma ka la dep, la dep. Duwai Jisu nga ainguh ïa me Trai ka dei ka sim. Pat nang ruh ban ong ainguh ruh. Jisu, da map ki pop. Duwai beit tang ïa ka pop hi. Pat nang ban ainguh ban ïaroh ïa U Blei ruh. Don ba hikai te. Mar shu kylla bha phi. Ym dei ba kylla, pat kylla mynsiem jong U Blei. Ym dei ba kylla ba mut, shu kylla bha te, sngewthuh em. Hadien kata, shisnem shiteng nga la ïaid kumta, kata ka jingïaid, kata ka jingim ban shakri. Ha kawei ka sngi nga kynmaw, ngi dang wan jingïaseng te. Wan jingïaseng visit na kawei ka jaka, ïa wan katba nang ïa rwai shoh tlot, shoh thait hangta, mar balei ba la ïa wan jingïaseng na wei la thait ka kwah ban ïaid lynti. Hangta. U Blei u trei ïa u briew ha ka por ba phim poi pyrkhat ïa u ruh. Amen. Baroh ïa duwai ki don kito kiba leh kumne. Tai rangbah, rangbah. Ha, o, mo, na, na. Dei ba bernam ha. So bakla. Nga ruh leh kumta hi te la ïa rangbah lang de. Ba la kylla ba mut shisnem shiteng. La ai program de la shu khan de. Ïa rwai hangta nga ba dei ïa rwai lang de. Oh, rwai na. Katba nga nang rwai shoh tlot shoh thait hangta. Blei plie ïa ki khmat jong nga. Wang hangta. Haleluya. Plie wang ki khmat jong nga. Nga shu i beit na ita i pulpit ka ïeng kumne nangta i de bung. Ka khih de. Bung, bung ka khih ta. He. Nga ïohi u mih da u bseiñ ba he bha u mih na kata ka jaka. Katba ki nang ïa rwai hangta. Katba ki nang ïa rwai hangta shoh tlot baroh hangta. Nga pat dei nga nang ïohi uta u bseiñ ba rung ha ïing mane. Mar ba ïohi kumta nga sngew ïa ka jingtyrsaiñ ki kti. Amen. Ka jingtyrsaiñ ki kti, khie ki kjat tyrsaiñ la kiew beit, ka wan beit ka jingtyrsaiñ. Nga ïeng noh. Nga rwai kumta nga ïeng noh. Ngam rwai shuh kumta nga shu sngap beit. Katba nang khrip ki khmat kumne nga ïohi da u bseiñ u wan beit. U dem beit ïa kata ka pulpit. Baroh ki dei rwai shoh tlot kumta da u bseiñ dem beit. Pynpaw dang thli da. Leh kumta da u bseiñ de. Nga ïohi ta ka, nga ïohsngew da ka jingpynsleh ka wan beit suki jai. Amen. Bad ha kata ka por nga ïohsngew ka kiew nangne ka wan, nangne ka wan, nangne ka wan, nangne ka hiar. Nga sngew ba ïa tyngkhuh ba tduk ne. Mar ba ïa tyngkhuh ne nga sngew ba nga kyllon, nga sngew te ba nga ur ba tlup nga ngat nangta ka. Ani ko ma la ïoh revival. Oh, la ïoh revival. Nga ïohsngew ki ïarah ïa nga ruh. Pynthiah ïa nga. Ïa duwai ïa nga hana. Bat i bat i ka kti jong nga, A Blei, to map ïa ki pop jong nga. A Jisu, to isynei ïa nga. Bat i bat ïa nga la duwai ïa lade. Duwai pop ïa lade. Nga kwah sam u wut shu dai shu wit ne. Mlah shuh ha kata ka pyrthei kein. Hangta ngam lah khih shuh. Sngew wit, nga kwah ba kin da dmak, kin da duwai ïa uta u mynsiem bymman ba u la wan dem ha kata ka ïing mane. Hynrei ki duwai sngewsynei man ïa lade. Bat ïa ka khlieh jong nga kata ruh. Jer jer man. Ani Jisu, kynmaw ïa ka ïing ka sem jong nga, kynmaw ïa uta. Khlem dei khyndiat ruh. Khlem dei khyndiat ruh. Te hangta nga ïohi beit u bseiñ. Hadien ba nga la pynthiah ïa nga, nga ïohsngew. Nga ïohsngew da ka jingtyrsaiñ kaba khraw, kaba khraw, nga sngew kaba 100 kilo shiliang shiliang kawei ka kti. Shu bhen beit. Nga ïohsngew beit te kumba ki rwai ki ïaid ki ïeng, nga ïohsngew beit. Ki wan ïaid hangta teng teng. Ki la thait te ki leit hata hei bar leit dih duma hangta, sma duma beit. Bum, kiew. Ka beh lyer te. Ki leit dih duma hata hei bar. Beh lyer, sngew wit bha ha kata ka pyrthei katba nga dang don u mynsiem. Amen. Nga ju i to u bseiñ u wan ta. Oh, ka jrong palat nang ïathuh ïa kata. Kut na ma. Ka jrong palat. Ha kata ba u wan uta u bseiñ. Bad khadduh ngan shu ïathuh, ngan ïathuh shuh uta u bseiñ ba u wan ban bhen ïa nga te. Ngam ïathuh shuh. Bad kita ka jinghap jong ki pop ngam ïathuh shuh. Da dei ka long ka mon jong Blei, sa ïathuh la step step. Ai khyndiat khyndiat. Haleluya. Amen. To. Te hangta katba nga nang duwai, ki la ïa duwai haduh 12 baje, 12 shiteng mynmiet te. Don kiba la leit, don kiba ap. Ong uta u mynsiem hapoh jong nga. Kdew uta u mynsiem bakhuid hapoh jong nga. U ong tang ba men ong Jisu, kine ki pop kin sa hap beit baroh. Amen. Bad ha kata ka por, katba nga nang don ha kata ka pyrthei mynsiem, nga sa lait noh, nga sngew kata ka jinglong sting khyndiat khyndiat, kata ki kti ki kjat. Ka shadem ba la nang sting. Bad ynda nga la sngew ba ka sting, nga ïohi ba don i mombati hangne dohnud. Haleluya. Pynai beit tur i don ha kane ka dohnud jong nga. Nga ïeng joit jong ta, ngam nang ban duwai, ngam nang ban ong haleluya ruh. Ym ju hikai de ban ong haleluya ruh. Nga shu ïeng hangta, nga shu ïam beit ban ainguh ïa U Blei. Haleluya. Amen. Bad naduh kata ka sngi kumne kumba long. Amen. Sngew beit ïa ka jingpynsleh ka jong U Trai. Mynne mynstep ruh nga mih na kamra jingduwai, ka dap da ka jingpynsleh. Haleluya. U ong Mynsiem jong U Blei. U Mynsiem jong U Blei, rah kane ka phone, rah, rah kane ka phone. Ngam sngewthuh, nga bat. Ha jingshisha ngam ju rah mynstep mynta, haduh 10 shiteng ngan sa duwai briew. U shu ong u Mynsiem jong U Blei, rah kane ka phone, nga shu leit. Nga leit paikhana, ïathuh ïathuh. Shong nangta. Pat sdang. Phone da uwei u briew. Phone da uwei u briew. Nangta na Bangalore hangne u ong. Nga nang mut u dei u dkhar, u shu bakla number. Boi nga, phi ithuh ïa kata, kata ngam ithuh. Phi mut ong kumno ba? U ong nga te nga pang. La bun bun bnai nga thiah hajuh ngam lah ïaid ngam lah ïeng. Nga donkam jingduwai na phi. Haleluya. Nga ïeng noh mynta nga duwai pynkhana ka sngew ïa ka breakthrough jong U Trai. Amen. Nga sngew ka effect man ïa kata ka jingpynsleh ha kata ka kamra du, ha ka kamra pynkhana. Ta ka dang ong ïa phi wat pynkhana ruh don jingpynsleh. Amen. Haleluya. Na phi pat amen phi da leit shong hangtu, oh, nang ïoh ktien, nang shu bang mynta slok bad U Blei. Amen. Da phi sngap ïa ka sur, ïa ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid, sngewbang bha ban ïaid bad U Mynsiem jong U Blei. Amen. Haleluya. Ka jingtrei U Mynsiem jong U Blei bad ka jingtrei u Soitan, u mynsiem bymkhuid, ka don ka jingïapher. Katu ka shisnem shiteng ba nga la kylla bha. Nga ngeit ba trai ki briew ki shu im beit tang kumtu te. Shu sngew hok da kumtu, nga ruh la sngew biang tip top. Ym don shuh. Oh. La sngew biang noh hynrei lada phin kylla shisha ha U Mynsiem jong U Blei, un ïit ïa kine ki pop jong phi. Katu ka jingïalap jong nga ki pop ki dang snoh. Baroh kawei ka met dang snoh ki pop. Amen. Donkam ïa ka jingkylla kaba shisha. Amen. Donkam ïa ka jingkylla kaba shisha, phi da kylla ba shisha haba U Mynsiem Bakhuid u trei. Amen. Mynshuwa, shuwa ba ngan kylla kein, ha kite ki shisnem shiteng, shuwa ba ngan kylla. Hooid kein, te ki shisnem shiteng, nga da leit kren Baibl, thoh beit ar sla lai sla, sa pule, spell shuwa ban leit, leit shuwa kyndong pule shuwa. Oh, nga shuwa man hana, ai khublei mynta hana, leh mynta, sa kren mynta, dkhot Baibl da thoh beit ter. Sa leit pule tu. Da dep tu ba pule, la kut shong noh. Tang dia duwai lang hana. Trup thlap, trup thlam, trup thlam. Amen. Ki briew da ktah ha ine duwai ruh dang nang sngap jingkren ruh. Oh. Pule ka kot te ktah hei. Pule ka kot te. Kata ka dei ka jingtrei da khlieh. Hynrei da ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ka ïapher. Amen. Haleluya. Sngewbang em phi ruh mynta. Amen. Bad nga ngeit ba phi ruh em na phin mih na kane ka jaka. Haduh ban da kut kane ka subject nga ngeit iwei pa iwei na phi phin long beit ba la dap da U Mynsiem jong U Blei. Nga da ngeit ïa kane. Amen. Phin wan ha kane ka jinghikai, kane ka ktien jong U Blei shaphang U Mynsiem Bakhuid, ngan ïa ïathuh khyndiat khyndiat ïa kaei kaba nga mad ha ka jingim ka jong nga. Amen. Nga set ïa kane ka subject shaphang U Mynsiem Bakhuid, shaphang ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid ruh. Ngan nang pyni ïa ka ministry kaba nga trei ba nga ïashem, ha kaba nga ïaid bad U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Nga khlem pat kren da phi kawei ruh. Nga dang kren tang shaphang ka jinglamphrang ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid. Tang sa ïaid te u ban wan mo. Shaphang ki points ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid ïa ka Old Testament. Amen. Bad kumta ter ter ngi sa leit ïa kane ka taïew ka ban wan. Blei kyrkhu ïa phi. Phi myntoi em? Myntoi em? Blei kyrkhu ïa phi kane ka por, tang ngin ïeng noh ka por. Imat ka la ïaid speed mo. Tang ngin leit ban ïa duwai. Haleluya. Haleluya. Kane ka jinghikai shaphang U Mynsiem Bakhuid ban pynithuh ïa ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid bad u mynsiem bymkhuid. Haleluya. To ngin leit ban ïa duwai lang kane ka por, ngin leit ban aiti lade sha U Trai. Ong Mynsiem Bakhuid, trei ha ka jingim ka jong nga. Pynleit ïa ki khmat kiba kynja mynsiem ka jong nga. Ka jingmut jingpyrkhat kaba kynja mynsiem jong nga. U Blei un plie ha kane ka janmiet ruh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ki jong phi. Ha kane ka por kaba phi nang shah shkor ïa kane ka ktien jong U Blei, U Blei un trei ïa phi kumjuh ha kane ka por. To ngin leit ban ïa duwai ban shu aiti beit ha U Mynsiem jong U Blei kane ka por. Haleluya, Trai nga wan sha me Jisu bakhraw kane ka por. Holy Spirit, I worship you, Lord. I worship you, Holy Spirit. I worship. I worship for your word. I worship for your work, Holy Spirit. We are here, we are here, we are here. We fellowshipping with you, my Lord. We fellowship with you, my Lord. I adore your name. I adore your name, Jesus. Holy Spirit. Holy Spirit, I thank you. Hallelujah. Hallelujah, Holy Spirit. Mane ïa me Mynsiem Bakhuid. Nga mane ïa me Mynsiem Bakhuid. Ba me don bad ngi ha kane ka por. Ba me don bad ngi ha kane ka por. Kine ki khun jong me ko Trai kiba shahshkor bad kiba sngew ïa kane ka ktien jong me Mynsiem Bakhuid. Pyndap noh ïa ki Mynsiem Bakhuid. Pyndap noh ïa ki Mynsiem Bakhuid. Roba seke ramo rekete andi. Rianda la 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 shete rianda la la ba shandi. Raba ba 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 shekete rianda la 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 la. Hala la la ba shande rianda la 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 la. Rabo sekera yanda la la ba shande la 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 la. Trai ïa kine ki khun ba Trai. Pyndap ïa ki Mynsiem Bakhuid. Pyndap ïa ki Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka por pyndap noh ïa ki. Wei pa wei Mynsiem Bakhuid. Raba shande re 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 re. Rashakete re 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 re. Holy Spirit, hallelujah. Holy Spirit, hallelujah. Raba shere ma shere ma shandi. Rama shere ma shandi riandi. Rama sekiri la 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 yandi ribandi. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Raba ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Holy Spirit, hallelujah, Trai bakor. Ha kane ka por Mynsiem Bakhuid. Trei wei pa wei ïa Blei Trai. Kdew ïa kiei kiei kiba thymmai Mynsiem Bakhuid. Kdew ïa kiei kiei kiba thymmai Mynsiem Bakhuid ha kane ka por, hallelujah. Ai nguh ïa me Mynsiem Bakhuid, hallelujah. Ai nguh ïa me Mynsiem Bakhuid, me long U Blei jong ki kam ba.